Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Deputy Commissioner ka Food Safety Enforcement ka kong DBS Mukim kalamaham ting ya ki jaka bam kum ki restaurant ki hotel bat ki weipat ki jaka bam pat ba nadalap ba ki lesi ne kimla aban ai ki pat ba ya ka bam ka bakhut bat ka basngan ka kong Mukim kalaong ba katanat nang ni sakmat kan omma su ladalap ya ki jingpen ken ki kendon namar nakapor sakapor lada kalap kadang ailat iki hinrei nang ni sakmat kan ailat su kalayat hu baki jaka bampat ba ki badan hasafut long kalalap ikinong tre ki basat tiar ha wa amkra kalong ka ba ijabo hadu kata-kata kumta na kalyang ka Commissioner of Food Safety kalapha khangno shwa shipor ya kani ka dukan bam bat kala pendam shwa ya ka license ban yo le ya ka badan kam kat kum ki kendon ki badai kat kum kaan kumba ka pawiyang tuha social media ti ka jabo ado ka la pen kenyi ki kendon jong ka food safety but kani ka lalong ka very serious matter ti nakaliang jong ka Commissioner of Food Safety nila shutdown try ka temporarily kanawan yo ban le yaki badon kambaro kat kum ka protocol as prescribed da ka FSCCI kadai kami kamu kedukan ke belakang license kala don license mentah kila ke license tadi yang the ka license can suspend kamu tayo lani kamu PI policy kita pinjang ya ka cikut cing subai ni ka ngadang ab baki niki food safety officer ken wan ra engai ka report jongki ke ega jing lap jongki ke ega jing shem jongki te ngan sala ban page pade ke ega kat nupor ni laban puton hot kadang ka video ba viral dai ba dan ke vaksin tiar wa kha kini kidai na ka restoran ne ka tum ka jing lap jongki ne kadai na tu restaurant ho iya satiar satu shawa amkramo tu gede go amkra menin step kadai tang ka to ko wei ga restoran ne kadang don shoot wei ba ki menne tinga ngadang let tang katu ko wei namar ba ka phi kam dei ka basuk man chulit chupit man chumi ban let chiki wei te em namar ka kam jungi kam long kumta ni ha ban ya detail ya ki jingron kam kat kum ba sha kan tingi na kada kan chimpo dingi bangin le batang ko wei inspection ro kadang ka fine le se da fine ya ka to ka restaurant definitely kan don ka fine kamu ngilaban ngam nang ban ong kata tat hadu bangin dala yo ban shim bishar kum ka report ka baki niki food safety officer can support up shanga ngin sa laban pet padai kita kadang em le se ka le khandra biang le surprise inspection moi company kini kidukan ko polo iba tibon hal se kidukan ba jebo nakapor ngilit but judan bala ban yo por ban shong klik ti office but buat nakaliang jongaru ngalen ti ngimla pa de ban ong ba kanu ka ba khut kanu ka ba jabo ringong ipi ka nilili ka cozy bar ka bang idang let mane kanili hau banai dang shen dang suwan dang dep inspection dang dep one check dang dep pet namar ngi don go initiative nga kabang initiate yaki bakin le on hygiene rating ti hakitu ki por ka ba let inspection ka bang le yakini kabyang ka bit na dong shodong ten re kai ka bichiar angkhat pade hakini ki khandiat banai ngim la ban tip ye kata ti imat long nakaliang jongki pade ka la long hadu kat tu kan ka kajing bom kenbriu ka bala long sa babalat kenya kala kala pen kenya ka an kat kum ka schedule 4 jong ka food safety and standards act ara jahi ni ina kaleng jong ka safety dai kumbo ang PPO sa jong pina ko por na ko por sa ko por PI ka jong ikai awareness safety ng ba kila pathoy por lenda ng ba ki insan pagbaru rei ke jing la PI ba briu la se la ni restaurant long tin si ombi bakim snap ni ki jing ai jing hikai ba ki pendon bala bu da ka safety kani kalong ka ba yanga bangan ong ba babalei na ka ikadaw bakini kim ken snap ya ka food safety ti lesi ka long ka jing
kajing kensting ke jongki hakabe dei bat ka bam ka di mo ka kata ka bangiong ka seafood nakabenta jongki pat nong bam baro ngela ai yaki ngongi pi ngela ya la palat ya ke e ka bangi dei ban le ngela ya sha ban betin ban yalam yat lenti ki hakarukom ka bedei ngila ailut iki bat board bat buit bat por bat sor bat jing he kai bat training bat inspection bat nadong shadong ngila long lenient la ban ong hakini ki por bat kisngi ki ba la dem de la nyo tang gitu ki ba lalong sabab palat sisa upot kata kamut ngila asim drastic action hang tu ban ngila khang tin rei nang ni sakmat kani gade warning ya baro ki nong de marba mardi ki restaurant ki bar nang ta ki tea stalls nang ta ki cafe nang ta ki guest houses and hotels and everything ba ki day ban hap ban shimkhia ban penbiang penbit ban le ko na marba nang ningin ya nginom map shu yano ruya nang ningin ya ngin no map shu ngin haban take a very strict action kan naga benta ka jingkot jingkhia jongki pat nong bam nong di kalong ka basir khaya du kata naga benta ba mo ka ba ka jingle ka bom khen bri jongki ka kta ya ka kot ka khia jongki nong bam nong di kakta ya baro na du ikhlong hadu ki rangba ki temen kisan bat baro tikani kalong ka ba nakaliang jongi ngila ay kani ka warning lingba kani ka lat pathay kubor lingba jongpi ka pila ay ngi kani ka por na shimre ka kabu ban pentep shiki pai ba baro bakin kitkhia ban le ya ka e ka kamram namarba nangni sakmat ngin hap ban shim action but kani kan long strict action nagaling jong ko food safety le se ka control le amye ki pai ba ru la da lap kum ki ni depend ban george ko food safety hot ka de kata ko mga si ong barabor but food safety is everyone's responsibility ka food safety hi babin yo hi ka food ya ka bam ka di ka bakhot ka balat ni ki jingma day ban shet ban tiu ban pen kre ban krom ya ka ban de ya ka ha ka jaka ka bakhot ka babit ban shet ya ka bam ka di ki dukan ki ba bet bandi ya kini ki jat jing bam jing di bat nang ta pade ya ki pat baru kum ju bakin long ki pet perman ti nakaliang ka jongki barabor ngi ju pensulur baki de ban wan shakhmat ban bu ka complain ke jongki ngi long available nakabenta jongki pat ba te hajaka ba pin lecture social media ngi pi ba ngalong ka ba ya ngi ha ka food safety ba ngin phai ban page ban lani bangin page ya kata ka social media but ke jingtip jongi halor jong ka jonga ru ha ka lor jong ka ni ka banta ka long ba ki don ki well wishes ki ba shimkhia ban pha ya nga ya ka tu ka video limda kumta ngam ju don por ban check social media but na kata ka daw le si la da aya social media kanum la ban poi singi hadin slim pot ten rei don bok ngong ko mga laong ba ki don kini ki well wishes ki ba immediately ki pha ingi ya kini ki video ki pha ingi ya kini ki complaints ti kalong ka ba ka klo yangi bangin take action ti ngi penslori ki pa ba ban file ki complain ki jongki kin file ki complain ki jongki but kin laban one show office nang ta ki laban let ka portal jongi ka food safety connect ki laban file ki complain jongki hangto but nang taru mentangi don officially ya uni u state phone number uba ki laban file ya ka complain but shen pin sa yu iya kini hakabangin kini ki restaurant ki guest houses but ki can happen display can happen display ya uni u state mobile contact jongi hakaba ki pat ba kin laban file ya ki complain ki jongki mdei tang lada ki shamba ka tu ka restaurant kabaki legbam kambiang kambit Nri ki laban make use uni uju number ban file ki complain ki jongki shangi directly but kani kan long ka ba klo yangi ban yo ban take action Mari kane ka konsi restaurant de kabut natak sni lakhang ho nadu men yang alawan dala de personally yang alawan men step chat ye but menta ki officer jonga laingot ki dang don hang tu ban
pet ban le lo iki badon kam kat kom ko protocol te reina do men neng la khang la issue la ai temporary emergency shutdown